ngangas hukum ni haus haga MP beladap tingala klempep haga jing ya songset klem na perkat ni la ai bet kabut sha pura daga buram la ai sibut ye late Dr. Ki Henry haga ni ngapor ngai ngakum ururong ba kat banang yat kisngi ngai wat nakaliang ga ying kasem jongka VPP ru kila don lupa ga jing ya kelumar imat kat nang yat kipor ka kat danang nang selam imat nang pau kita ki bapen da apet mangi kilong ki bapen doko no te kata ka jing syania jongi menchua te namar kata kan kipor ngakum uriu pajba ngasngo ba menta dengan perkat akum we artat ngasngo kum ni haga jing sngo jonga haba ngait bahaya u mai hoping stone but pitep ngakwa ben ong pi ba kajing yu i jonga yu doktor nong lak menta kan habang pe i menta ngai i kumba lawan phai biang mai hoping namar balai ka san perkat kajing start kajing u kar kum keren kajing u ber kata ka jingnang jing start kajing u ka long ka biang ba namar kata habang menta ngasno ba lawan phai biang i mai hoping te menta hakan ke kenti te klempep ngin ai bet shibot sha ka NPP show doktor nongai pan kersyane i bada ngai usno hakani gi menumno wat hakani gi jaka jongi ru KLR ka be bauler pra ndai hakani gi sni pi men hakani balong meeting ru ka kenja ba te imat ba ki samla ru kumju ki rangba ki long kemi long paru kanang selam kinang kim don shu kata ka kila yo por ban perkap ban ong pi kila yo ka por ban perkat ban perkat arsin ndai men shua kala shu ka jing ruai mo ban ong no ba katu ka jing ruai sha kala ketik ya kadunut jongi pat kumta kala long ngilong emosional da katu ka jing ruai te kumta ngilaya bot kat bangi mon ndai menta na perkat ba kum breu bala puli bala nang lastar ite ngaban perkat ya kata ka kai ka ba ngayu i ba kumki karoi kapar kumki surok kam tamilai haram berai ban ong mano ken hakapor jongno ken bangin yo kan ni ndai hakani kapor nadu bawan i sarlur syai karbani ba rung ma i haka sorkar i kita gijing kerku gida syute kum ulop prau kasuan na ka we ka dong bad om dei tang kita ki bapen bena babu eki monorem ndai dala i ru ya ki kam ke ba ya syat Katkum kajing rai jongi kibade na kapok jong ka konstituensi Ramrai ngidon kajing temu ba katkum bangilayu i nadu ismi kibadang kong ba karoi kapar kade tang na ka NPP tengi ngibu karai bar ngibu kajing kermen bangin kersan baik ya ke NPP bagi dade sisa kino pendiar ya ke imlang saklang ka baha karoi kapar hapuk ka konstituensi ka jongi kikren hikum ta tang baya hakini kisngi tengim da iti kena ngite ngisubuk baik katong ka bahakmat ba nyen kersan baik terang ya ka NPP nakaliang jongi ke samla ni kwa hi ka jingkala mar ba ngilai iya katuk national national ke beladap ba ita impiro bangilayo ngim dayu iya du kata ka jingkala ndrai hakum kana kenti wa menta nakaliang ka NPP ro penyang hi kandidat nakana ka than ka dong jongi ni ko hi ban ailat ya i menta ka kenti namar ba yo leser ba i insyaallah ita ibro iba kam koridor na menta ka naka dong ka than ka jongi ba ngi kum ki samla ki ba wan ka than kon dong ni snyo kemen hi ba ngi yo i ya i kertong yu ka NPP ba i long i nakana ka dong ka than ka jongi ni sukemen hi nga syukur pat namta baro ki samla ki ba kat ki ba yo snyo ya kana ka kubor ki ba yo i subha ai ka jing kershan namta jong i namar ba ilong ibreu nakana ka dong ka than ka jongi ni ki than chini saram brai te ya kershan ya ke NPP baro namar bangel yo i sibun kuan ra ki jing roi ki jing pat ngai ki wei pat ni yo i kajing roi kajing par mentangin ya kersan ya i doktor nonglan ba in yang ka MP ba i dairu na po west tama ting ya kersan ya kata uklan resene ya yo i baro ba uklan
bahkan ka sen NPP mentah. Nakaleng jongi kum ki samla te ngis ngau bagadai ka lat ka kerpang ka laning skudon bok sibun bang yoi ba yoi kandidat balong kum Dr. DRL Nolait namar ba lading pai ka tin khasiro ban yoi ka tin khasi official language po jong ka jela jongi ide Dr. Nolait hi bala trai borba ma adu ba urlong ka jing temu ka jong ba la trai stom bat kum juro ladangi pai kum ki samla khamta mentah ka kerdu kam kedu jam ladangi la ban pen urlong ya ka tin khasi jongi ka schedule ma ida la ban thoi exam ha da tin la jong tengala ban ong ma nuksa ma kum ka jela manipur pyo ba kato gidan thma gidan ka jing ya ka jan rei man kasnem jupap ban don kita ki IAS officer lain sangut rei ladangi pai pa ka jela ga jongi na du kisnem ki ba la khamslam ngim yo shu kita ki IAS khasi namar ba ka kadau kalong bangim yo ban thoi ka IAS da ka tin la jong ma kum ka UPSC exam la ni ka SSC rei lada kum ka jela ngi la yo ban pen urlong ba ka tin khasi hi kan rong ta khnit ka ba pra ka ba ada ka batikna ngi ngej ba sibun ki khun samla jong ka dong ka than jong ka jela ka jong hi kan yo ya kata ka jing tho exam da ka tin khasi ka ba pura bat ngin sapan me kita ki samla ki banlong kinong sansar la ki long ki IAS ki DC lani ki no ki ban penya ya ka jela ka jong ki dai hi ki khasi nomar ngi im ta ki department fer la bon ki nong wei ki ba wan banlong kum ki director lani ki DC lani ki nong sansar ki ba pet ya ka jela ka jong hi la long ban la ban urlong ka tin khasi dak ba kamen ngi kum samlang yo hi kata kalat ban yo kata ka tin khasi kernet ka bapra te shikinten na kalyang jonga kum usamla ma nadu ba kayat ka VPP hi ka jingyat kring VPP ka vote ki pajba jong ka jela ka jongi dailang ba ka to ka jingya khe banin kong hapo additional secretariat ba ya khe shpang ka ka reservation policy re hedu menta mane kampoi ai kamdan ka ka solution re ka to hi kadai ka jing pan khe pajba tang namta ban yo ka attention ani ka jing kring ki samla namar yo hi ka jela jongi kerlu jam te ni kwa hi kata ba ngin yo kata ka reservation policy ka ba penkiu ya kata ka percentage re kat kum ka jing yo mentapat kampoi ai re ka dapat ka jing yalam baklai ki babon ba ki khon samla po jong ka jela ga jongi namar ba katuhi ka kampoi ai bat ngayo iba ki khon samla ha ki por mensha mo kila kwa aisha kata jing kala re kata ka jing kala ka ba lengba ka VPP hi kampoi ai ngayo iro ka jing yalam ka jong ka VPP po ke HDC ngayo sibon ba ka jing klumar bat ngayo iro sibon ba kamtam ki ong ba kata ka parti ka ba ong ka clean politik na siya no hi kata ka clean politik po jong ka konstituensi jong hi ya ko mentahi ki samlaro kila mat siya ka parti NPP kapapenlong yang kum samla ban phai siya ka NPP hi namar bang yo hi bau kandidat ro ulong bebet artar udai na po siya kani ka thany hi jongi na kani ka thany was kasi hel ting yo ya ka jing trai borba ka jong shwa bo yo kandidat banlong kandidat na ka NPP parti ro yo ka jing trai kam ka jong ka jing le yalap ka jong na ko por lengba kani ka tin khasi mo lengba ba ulong ro presiden jong ka kas mo ting yo ka jing trai stam jong badah ka jing lengok ka jong ka mot ba ngalayo puli ka history ka jong ba ulong ro unong yalam barat ba jong kani hu ma ka department khasi bat ulong ru taman basan bat ulong ru unong kitniam ma te ban bujli doktor ki sin kon tengala ong ba kani ka dai kalat ka ba kerpang ka buk sharing kum ki nong song jong jela bro ko wai bang jet ye doktor nong lait mar udai briu hi bating buram yu blai bat briu bala nang astad bat briu badon sibun ki kerdan ulong scholar nong thokot ba pau nam bat unong pane riti ka riti ka tin khasi namar ba kum ba ong ka tin ma lada ka tin ka em ka jaj benriu do ka em te nga ong bai ki khon samlang kentu kan phamro ba ken ya wan lang ban snok tilang ban jet ya ka parti NPP hi ha ka bangilayo kandidat ubet na ki ubet tam na kane ka thai ramrai te ngilaya rai betang kane ka wei ba ni gisnem bala dep am ngila syara sungsit te mentang ngila mut bet ban jet mai no da wei so ka jing tmu ka jongi kum kinong ramrai de ka long kum ne namar ba hakini ki por ki bala dep jong ka MP te ngi syuya sungsit ngi syuya bot breu ngim don nong rim te menta ka jing temu ka jongi kum ka thany ka dong jong ki nong rambrai ngi kwa ya ka jing kala bang yu i ba ka NPP hi ka kham wan ra ya ki development bat ka don hi ha ka sarkar te nakam tau MP u bamenta ne u MP ru u dei una bana ka dong ka thany ka jongi u nong kendong na thany paryong te ngi yu breu ba ngi ba ulong breu uban trei yala kakam nakamta kibarian marulong ubreu na kinong kendong tengi haban kersan ya ka parti NPP
ngi kinong rambrai ta ka jing kwa ka jongi Hakisnem baladep te gila wot sungshit andre hakane ka pormenta te nyaha ban jet ban Christian ban wot haka NPP ngiko ban Christian ba u NPP ude obru kithan jungi hakaram rai konstituensi ngakwa mta wan roi kapal khnang ban ye bla gaji ka mai ki khon samla baro tenan orang ba te nakaleng jonga kum unong sungsunong hapo kaneka ramrai konstituensi brokoi te hakaneka snem hakaneka por kabala depno te hot ngidon ne kata kajing kum balaong kata kajing ya ibreu le kajing sungsit kumta te henry hamanta kaneka kanti nakaleng jongi kum ka dongga than jonga ramrai hibrokoi te ngiladon ne kata ka mensim kata kajing ijingai ba ngiliu i yu ne ubreu ne rurang ba khamtam di anong laj bolong we na kam da rurang ba bu ijingai ka dong ka than ne ban penyaj ai ki kam ki jam ne ka banta kala we jongi tementa na kaleng jongi kum ka dong ka than jong ramrai hibro ko we ngila don bar ngila ye munjur le rai ka we ka sur ka jingmut bangin krisan ya el nong laj ha ka ne kanti ka banta te kata ka dei ka rai jongi kum ki paj ba jong ka dong ka than jong ramrai kon si hibro ko we hiya kan kanti election mentang ya tabla u tonong laj bang yes kam ba ude u nong mikmat de kana ka than jani bang is ngo ba urok tonong laj ude nong pik nong jongo ya kana ka than kisnong jani bang yes kam ba u kum ka rai junga bat kaying sem tingi rai man thep bacha ka NPP kadau ka long ba siem bagane ka parti ka don ha ka sorkar bat ngiyo sibun ki jing mentoy kadi kata kalong ka burom ka makrau na ka menta jongi ka thanywas namar mau pingulong briu podon burom sha ulane slem mai mau kila shaniat bat menta ngiyo bieng yu niu doktor nolaj ulong kaju ka jaj sker hingit ba umir unlong kaju ka jing trikam kum ba uni mama pingulong kum ba ulong hi tingi kermen ba kani ka parti kan long ka bajop